Hakabaya dei hi bat kata ka jing sha thombor jong ki long kemi lani ki ken thai hang ni po jela kala de ko mat ka ba pensu nyang kriat ki babon namar kani ka jing jahi hakini ki benai ki bala adap menta kala ja kha kha hakabaya dei bat kani ladangi kedau halor ka jing sha penyap jong ka long kemi bat i khun jong ka lani ka jing sha khang jong ka long kemi hala jong ulok hang te po jain pia lani kata ka jing sha ot jong samla nala ujong usamla ubarim hangte po mairang bat kiwe ki jingja kumju ya halor ke jingsha bat bor jong iwe ikna ibadang khat sam sinam kini hi ki jingja ki ba ngila ban ong ban la dei ko por ban pen kendet ben rio no om tang ya ki kat to kan ning reya baro hi ban la ban te la kam ya kum kini ki jingja hakabay de bakani nakalian jungi hi ngila yo banya kran ki kat to kan ning ngot ki kna samla bakum juru ya ki long kumi bangin so thu ka e ka ba ki don ban pen ngau halor kini ki jingja hi baro Tang ba ngi kiru kan thei hingin long husiar bangin ban pej benya habang ya nyang habang ile hakanu gono ka jaka kham tam ha ka rukom riam ka jongi ha ka rukom ya ha ka rukom kren bat ha ka akor ka jongi ke namar ba menta bon na pedeng jongi ngira akalet ya ka akor jongi ki kasi namar ngila aku ha tang ya ka ngila pej tang ya ka rong phong jong kinong wei sisi mo ki bawan ra hangi ngila kalet no ya kum ka jang kerja silia ka bangila kalet no bangin sem ya kisan lang pada kenang banwan ra ya ka jing ba ka song ba nala yeng na ki kimi na ki pa kum do bakin slok i ki kon kum do bakin khod ki bakin ten i ngila de ban smooth thu ba ka per thei ka ba menta ki jingmi ki drugs ki ba lai pujan ngiyo i ha ki social media udrogs uwan nang tu udrogs uwan nang di ngila atip balada na ini ibarat usdang ni hab bandon itai mensiam bangi tiang yo kon la jong ni ban khot ban sneng bara bor hi kade nala yeng nala tam na ki kimi na ki pa bangin palai por ki kon bangin ne shong kai kum bakal ong ki men na shakhamat kade nala yeng hi na ki kimi ki pa ki ba yeng ha sam long kom ta kan na ka ka dau kham ni mong tang ki san rang ni ki ken thai ni de ben le lang kom ju hi la kan thai ni la sin rang ni de ban ai ki ka jing hi kai sabab yang ni de ban ai ki ka akor ka babha namar menta kham tam ha jing nong jung khasi ni la dun ha palat ka akor halor kini ki jing ja te men shua ki por bangi nang khna nang samla kham nyar te ben yo sngo kum kini ki jing ja wat no tang ki nong wei mo Ndrai menta pa inda pe akane ka jela mi halia joni ka bangi ni im sa ki jingja ke la jan malak singi malak mine tikane ka pensu jer pen ka jing sngo shat khai ba wat ha ki long hieng joni ki long keme ki kasi kalawan ja kini ki jingja ki ba ken sha ban thombor ken sha ban ne ben da ki reu baman ke e bar khat te le se kala pandai na kapor namar ba por joni men shuate kini kilat yo i kilat yo snow kidang duna ndrai mentate kini ki khamtam kini ki media mo bang yo don ki bal bet ban pej don ki ba om bet ban pej don ki ba long khna don ki bom long khna ndrai menta kala in chulum kini ro ki de ki wei kilat ban slori kini ki nong le baman bakin perung ki jabing japki nang ta bat kini ki pen seluruh ya ki bakin dek kum kini cek kam nak bak pertu bot kum gitu haka jing shisha ke haka ni kapor ke bamenta milas ngudai ba nak berpikir ba namar ba ke baro kade nala de hishimen namar ladal nala de ngila pantikan ini ke naman la ban wanja tiandre don kam pada kilat kumno ban hikai kumno ban ai jing hikai kumno pat ban pusngo thu wat mangi para kam thairu ni sudon kata kecing asung po dor no ban angmo namar ba babon hi kecing ja ki dei ken thai munju khami asngo ban ang ta ulai kum ta ya usimran ngai babon hi thau be ken thai dikini ka pun su jer shai ni kum kilong keme te kum ni kini ni don kam ken de kilat kino kilat ban pusngo thu
pan pen kendet ben riau kanang ba lada udon kanu ke jingwat seni ya it koloi no lan pan kelan pan wan no ta ke jing brio pan slan pan le kini kit kam kumai kini ki por menta te jing sisa nyim la shu ban nyo kum ki ai ta jing kita ki ban slur ya uno brio ban thambor labon hadu bangim la nyo shu habangi page sa social media ru kidon ki benta ki ban nilong mentaj kidon ki benta ki bangim bet statia ban page tenang ta pat ka ba aru kalong ba wat kini ki reu kan thai ru tang teng ni dei ban kum ki kan thai mo ki por man shwa ki por barim man shwa te ni ri kendong la kalong renyen Rai habangi page pat ikini kana kan thai gon ta wat ki long kameru marka riam ka bet chung ki ru la shwe pen but penang na kini ki nong wei tani ro ka pen slur ki nong le bang man nang ta pingi pej pa ki jing di jing bam kini ro teng teng ikta fi ya ki jumut je perkhat jong kini ki brio hi ki ba penan kam hi tu ki kenja pen buat slur te ban le kini kini ki kam bam man na try na kaliang ka jong ki long kami te ka don ni ka jing du man sim ka don ka jing si namar hak society ka jong ling i ba bo ki kan thai ju khan buram ju kupta kan aktif society jong i ka batip ka kor ka buram Andai menta pinda pej ya kani ka jinglong ka jingman ki bri metang i kumba kani ka jingle ben la sulong malai sno ya ka te kam le le la ni bikam ta la dan ba sha le ben ba ong ba sha sho kan thai le kam yom tai le so what kind of like that huh? So what ti nakata ka daw dai ki ga government ru ka ban shim kya ken kum kini ki jing sha le ben ju ki kan thai ma ka wei ka long ba teng teng mo ka kan thai ka la sha le bi jot teng teng kan thai la sha sho sha bom la jingam ka khmut ka khman han rei utu nong le pan dei ulai ho ulai sha kem rei tang tang ka no fi tu la ya biang long ka long very easy ban bele ki te hak ta kom te na mar ba ki dan kini ki down dei ki bam perkhing lani ki daw ki ba kini ki senrang ki myo te ya kata ka jing bishar ka ba biang te kaya ja te ki dan ro ki jing ong ren ba ki senrang mentar ki shale ben nei la da piken bai ka ratio em nga thai ki kan thai ki ba kham shale ben bat ko we ka long ru ba ki bun ki kan thai ki bam lut tang man report ru ki dan ki domestic violence ki shirkai han thai kim nut ban wan shakmat te nomor pi la sha berngem la sha bersit bat kom ta ter te ka ba kham kong san e ka long ba ka an ke di ban kham per king kan ya ka an ke di ban le kham ha ban pet kham ba ban bishar kham ba ha ke nong ka thau ni ban don te ka la da ki bu no ya ki ni kan ja no mo ki je ki kan ja counseling center la ni ki du bang i no rang ba le ki kena le ni ha ban ya rap ni ha ban wan sha kham la thai la da ka snong ka thau ni ka bu kum ya kita kamut wat iki kena ki baret ki badang sedang ban le iki la ban ka chi kita lo thai kan don hi ka jing ya rap haba yo semua ini jing kan bor te kung bilong kami ni semua kota ajur hi sama kani haba lajot hi ka we ka long hi ka long ka kan thai ka jot om tang makashinat om tang ka yeng jang ka hai ka jot ka heru ka snong ka thang par su thiet ru sha ka chat ban rio te ha ka bai di ba kan ye te ngin ha ban ong ning kong e don kam na yeng shwa ma ki ju ong no ka shlem sandur te ka din alarm te tingin hap sedang shana na yeng kumno bangin ri sindong bangin kren ye ki khuan kam tam ha kani ka juk ba menta ka jing snio ko la jur henry ki kini ki pa pa de ki duna no ka jing kan du ka jing slok lang bat ki khon ki kiti ho oi ni be ki khon ha ki kam ki jam henry ni hap be pat de ru ya ka ban perkhat ya kata ka long ren yang ka jing yang jing ki khon jing hi bangin bu ya ka por la da de shi kini shi khon bat pa bangin ya keren dah ka ba syai bet dia ya ki ba dia kan ka imlang sa alang la dangi la yu i kam de pengin syukut oh ka long kumta oh syak panjap syata oh ka syak le kumta em ni de ban man ra hayeng ban bu kum ki kenja jinya selok ban hikai ya ki kan maning kong la da ki kini ki pa kim keren te kamot ki khun ki nyo chi kai nan wa pa
don kam ka shnong bakan bu gi kenja kaun salata ta ka ba apat ila ban ong ila ban pen baka imlang sa lang kala ban bu gi kenja awareness program tang hang ni hasor kam tam siki thanyong kan dong bu kumjo kan de kan don ba kan ni tin ya tri lang ken Kadai na yang suah bakin kit kia kin tika mi na yi kalong kejeng long kena apa ki meli ni kitu kijak kam sedang na kejeng di jeng ba kasawan katu jeng kuah ki bro khoi kalong ro naka jeng ya sok shit kena kabun ke ka jeng mi huri ra buôn ki party buôn ki tu namar ka jeng em kena amta ki bam hajir shu hayi kadai ru nak ken thai ru ki riam ka pe ka joki ka bam internet pechluri ki shenlang ning kong te habang yo smo kung kini kubor li snow ya kata ka jeng bam snow shngan ma hantam hang baka de beti jahang ne hari khasila jong te long kapen kapuan rai kata ka jeng keli ba what if ni mangir ni laban long teh kita ki wenaki namar ba kum ya kita ki nongle ya kita ki kamru ni laban iba hakini ki kesis ki balalej ki dehi ki bru ki bajan ki ba itu ya ki tena kata kadau kap kawan rakin ya kata kajin keliba le se kala ban jaru yangi nei ki ba itu yangi ba watla ki de ki bru ki bayajan ru nimla shu te ban bu kata kajin shania te kalong ka ba pensier kanyangi ning kong angat harai kawin ki daw kalong bet ba kadang na ki baret te menta kum kidon kini ki bakshit khot ki kat kolin ma bakshit ki shenrang kum tu kishit nalian ban siao ban pa kum tu em da ki ya ki kan thei kum tu te teng ki breu ki baya lang kum tu badan hasura ko kim ju ong kim ju tengi kum ki kan thei le ngin nut ayu hi am ladang ya marui tengi shia ya bet kum tu te henrei pat kitu ki yo kinang yo man sim shoken yo jing shlor te ba dan ba ong tengin ya le bet te kum kitu ki barat baria te mangir ngin ong kum ngin ongin file case kum ya ita tang balong kasdang na kum kita te kimi kpa gila ai lat bagi kan bat phone dang khat ar khat lais nam ho ka de ka badan kam mo ka phone ka de badan kam tang ba ha ka internet em ka don lang ka jing bha ba ka jing snil te kata ka de ka we ki kimi kpa ke di ban te la kam bem pet bha ki khon ru ki pet ayu ki pet na ka internet na banta ka jing bha na nam ta ka jing snil ya i ba ka an ka don kam de kam gimla ban awa kam don ka an ki an ki don ki ba ya dai ki kan thei ken ki bala ya dai ki kan thei tang balong ka society dringi hite le si ki bon ki wi ki bamlong aware ka don ka an kim tip ki le si kata ka jings ear ka wan ba bangim tip phang ka an tingis ear em ladangi tip ya ka an te baling intrus ear hakun kiri ki por ki bamanta ni i ba kini ki jingja thombor ki kan thai ki jur ha hadu kata kata ki don ki jingja ki bangi ong ki domestic violence ki bangi kam yo i ba kini ki si ki bamanta bat kalong ke ka ba susi ka ba pendiau mensim hadu kata kata bat ka ba kata baru ya ka jing snow jongi ki kan thai te ka daw ka ba mi nakini let's say ki la ban long la dang shishim kulum ki la ban don kicing kaja hayang sem pedang ukpa bat kami lani kidon kicing bemis untuk jimbon lani kalak bandon kicing tharai sniu paramaki ha kicing dai kicongki sikimi sikpa let's say kalak bandon kan kanu kicing le tamput let's say junction rang lani jong kan thai Nrai ka bakam kita hangi kalong ba lada don kum kini kijat jinjaru ka bakong sante ka de kten em ka batam ba kiri banekran kia keloi pada ada kini kikti ka pen ba kijing long jing im jung ki priu la ni ka perkhat perdan minta kala lengkot haduk kata-kata bakim perkhat syu kanja ayu lada kile kumta lada ya kasam laru uncule no daki kam be an daki kam thombor klem perkhat ya kalong ren yang jongka ya yeng kasem jongka kataru kapen ya kijing kot kijing mu jong perkhat nak kalian jongi hikan thairu ni dai ban nong ki ba fikir ki ba husyar ki ba atkar ha ka jing long jing em ki jongi la ha ka riam ka ben
nga hakaktin kathalin hakarukom im kejongi lakum ki kon samlane ki bala don kun don kti ki bala long kemiru ngide ban song thu ya ka jong ka kerdan ka jongi kum ki kan thai